Shubor nakaslem jong Nong Hima. Menteri Ketenaga Kampo yang kari India Amit Shah ulah hukum ki menteri rangba jong ki Jylla bapher hapo kari India bakin wat Jingtip lada don ki Nong Pakistan ki basa ki Jylla jong ki bat ban Phah mi no Shisyndon ki napo kari hakas ngi balang ka India kala weng lut di baro ki visa nak benta ki Nong Pakistan kum shibenta ban persha bat penshitom ya ka jingkershan jong kai ki kamle no hadien ki jing thombor ki le no Pahalgam Jammu and Kashmir ka India kala ong baka don ni ki sakhi baka Pakistan ka don kti hak batmu ban penlong ka tika kam thombor hakas ngi pale lapan I ka ni ka jing penshisha ki he nong mikmat bari nagari America, United Kingdom, Italy, France, Germany, Russia bat China the foreign secretary Vikram Mishri ka jing pendo no ya ka visa ya ki nong Pakistan ka di ka wei ka sinjam baka India ka lapan shitom ya ka Pakistan ka India ka lapan sange ka jingate kular halor ka Indus Waters Treaty ka bade ka jingate ban penan kamlang ya ka na ka wa Indus ka Pakistan kala persya ya ka ni ka sinjam bala shim da ka India bat kala ong baka jing pen sange ya ka IWT ka de ka kam thma kum ka jing siu ka liang ka Islamabad kala ong baka pen sange no ya ka Shimla agreement ka jingate kular ban penkut no ya ka jingashun hap deng ka India bat ka Pakistan kala khangru ya ki lingsun kari India ban nyai lenti na Pakistan